Yaro yautrai. Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Yaga jimpuson barosh banai. Shapang ka donud bakwit tam jungu Jesus. Kala poi sya ka bakut lemba ka ne ka session. Ngila puson laipos ni. Shapang ka jingit. Siapang ka jinglong chang ka donud bakwit tam chang Jesu. Ka donud badabda ka jingit. Donud badabda bun ka jinglong. Ka bapelong yengi ban snawutu. Hadukat no u Jesu. Utrang na ka benda jangi. Hadukat no u Jesu. U blay jangi. Wansingi way pay way. Kum u person ban penim yangi ban pelai lud yangi ban pen koi pen kia yangi ban pen tengen yangi ban pelong yangi kum mau habang ilar leri bala ya ka donyor bakoi tam jungu Jesu ha ka jing duai jungi ha ka jing puson jungi ha ka jing leri bala jungi hala ki inga sen nilas tang ban snautu ngiru nilayo kaju ka jinglong jong ka donur ngila dak bon ke jinga e hakini ki por jong ka jing puson ban nga duai bangin nang yai beteng beni dia Jesu ha ka donur ba koitam ka jong nginum sangeshu ha ya ka jingla riu blai jongi ya ka donur nama u Jesu udon man ka por man ka jaka ha ka jingim jongi u Jesu yai don bani barabor ya kane ka jing sautu ba u Jesu yai sa badni u Jesu yai im badni u Jesu yai kentu yengi ban im kumba im mawu kapelong yengi banang Yesu ya u Jesu ha ka donu ai ka donu ba koi tam jong u Jesu kanang ya da shushu yengi man ka por ai ka donu ba koi tam jong u Jesu Christ kalong ka benda shi benda jong ki inga sem jong i vai pai vai ai kane ka long ka jing tuai jonga hakane ka sngi ka ba kadu hakaba nga ai api hakane ka jimpo son shapang ka donyor ba koi tam jong Jesu hakane ka sngi ka ba kadu jong ka jimpo son jong ka donyor ba koi tam jong Jesu Christ ngakwa ban karan shapi hakane ka pang ka donyor jong Jesu ka tarwa ya ka paradise yagi ka donyor ba koi tam jong Jesu katarwa hangi ya ka paradise bans ngauto ya ka ne ka pa ngan yalam yepi shaka gospel jong Lucas ka ba arpolai saupolai u Jesu ula om hau nga om yepi minda kasni pindon rengkat bat nga ha paradise ko himmen ko bara kane ka long ka kantin ka ba Jesu ula karen na lor ka dempana ha u nongtu nitte habala san narpana ya Jesu donar mut ki nongtu ki ya san narpana lang badu Jesu shakamon shakadia badu Jesu udon hapadenka jing Shitom kabashir ke ula shitom jur halor ka dempana bad ula duai shirhem dabda ka jingi dia ka partai kumba hinyu tiliki kendin na ka dempana bad kani ka kendin kawe na ki hinyu tiliki kendin kaba ula duai bad kani ka long ka kendin la sengila banong ka kendin kaba kantuk yanga badyapi shaka donor bakoi tam ka chomu kane ka kantin kapdian yang ibaro shaka donor bakoi tam ka jomu Jesu kane ka kantin kalong ka kantin kaba terwa jingkermen yangi baro katong jong ka jingim jangi vei pai vei kalong ka paradise ne ngelaban nong ka beneng nagaban daban poisha ka beneng ni duwai
Ni im ya ka jingri belai, ni im ya ka jingim Kristen, ni pendem mai na ki posha ki po. Ka tong jong ka jingim jongi iwei pa iwei kalong ka bening. Dena ka benda ka bening, ni duai. Dena ka benda ka bening, ni shashitom ha ka jingim jongi. Ko himmen ko para, ni baro, ni treshitom na ka benda ka bening. Ni iwei pa iwei mankas ni, endang ila kitiam step. Yendang letia ni debenom kotrai pelong yenga ubabit do naga benda ka beneng naga benda ka paradise light no ya ka paradise light no ya ka beneng nim don kam Yesu ha ka ne ka jingim ka jogi ko himmen ko para kay ka paradise nius no ya ka ne ka kandin paradise nado ka kitab Genesis wa Adam bat ka im kila im ha ka paradise Henry namar ka pap ublay ula pavengno yaki na ka paradise ublay ula vengno ula beno yaki na paradise badula kam ya ka paradise badula bu yaki angel banlo nanga pira ya ka paradise minda ujisu halor ka dem pana udang om minda kasni pidon rengkat badnga ha paradise kalong ka jaka bakmen paradise kalong ka jaka badon jingsu paradise kalong ka jaka badon jingi ni duai enda laya beriu ha ka jinglenium on tap ya ka jingruai jingsut bane ni kula ni duai yaki ay bakin nang yo yaki mensiam balaklan kinyo yaka jingsut bane mano bala banai terua hangi yaka ne ke jingsut bane light no o kenrat ubala shashitam ban yakni no yaka paradise naka bor jong bamen u jisu ula terua hangi yaka paradise nakaba yale yakane ka tumaba badu bamen minda paradise kalong ka chungi yakaktin batsngotan nat ka bau jisu la karen halor ka dempana kalong yakane ka jingkula ya ka paradise unong tu ya uba ujisu ula tarwa ya ka paradise ulalong ubadon boktam Lese guna pedang jungi ni syaiton une ulong badon boktam ulayim ya ka jingim patta hadu ka jingia shwashi kerle madar kerle majong ka jingiam jungu ulayo ya ka babatam aka jingim jungu ulong badon boktam lese don gun ki pere ki perkat kumne hakene ka por ka bamenda im kat bamon nanda sakela ka bamotno ya kepor kabak kadu. Ko himmen ko para. Bona pedang jongi ngimpat ngobutu ya ka jingmut jong ka jingkala kabamut jongune unong tu. Ni ngautu dan armut ki nong tu. Uwe udang keren ben ya ujisu. Udang tim sla ya ujisu. Ulalong ka dak ka shin jong ki beryu. Bakan tait iau kenrat wat haba kitip bau jisu ulong unong penin bamarwe jong kaparte ni im ha ka jingmut lop jong ka jinglong jongi wat haba ngidang don ka jing sautu ujisu tanglem bau jisu ngalaban yo jing penin namar ka daw babun jai ni kiar naka jing tarwa jong ka paradise baro armut kinong tu kidon kaju ka jinglong jong ka pop bad kilong ki badon bota ban shasanar panalang badu kris u Paulus bakwed ulaang Yanga lasan nar panalang badu kris. Namarba layasan nar panalang badu kris. Ulas tamban snobutu
ia ka jingkar dor jangka jingim badu Kris. Minta baru arangut kini kinong tu kila yasanar penalang badu Kris kila don ka jingtarwa bakandang kabakui kila janba badu nong peni kila long badu don bok tam shisha henry uway wala kendait no ia ka jingit ka jongo balay wala kendait no ia ka jingim ka balatuit na Jisu lese une unong tu uyan nagabenda babon ngot na padang jongi wad haba utrai kendra jongi wan jan badni utarwa yalade pura nagabenda jongi keep maki pat namar ka jinglong jongi namar ka jing sarong jongi namar ka jing matla jongi ke kendait lenter da bon ki ketin start jongi uni ubriuru ulalong udak kasing jong babon ngebri babon ngot ke beriu bam trek ban kelaka bam nangda une wipa tu nong tu ngilaban nong ubadon hakashaka man jang utrai Jisu ula sim kabu kane kalongka kabuk siar naga bendajum ula snavutu udon hatmir ka jingia ulas kau tu umdan sakawai pat ka jingim hakamajum handa ula roy haka jinge ula roy haka jinge ya ka jingdan bajan jung Jisu kayarab iyabu ban roy haka jinge ya ki pop babon jai ka ba ulale ula yo jimbab ya kata kapor kaya ka jingkala ka bamujum kane kalong ka jingkerla ka bamut ka bajanai ka bakui ha ka jingim ka jum ulam pediang pura ya ka jingtarwa ula pala ya ka jinge jamu hau Jisu une unam tu ukarlalam uso baning kong jong ka jing shashitam jamu Jisu uno ulang uso baning kong jong ka jing shashitam jamu jongu Jisu badai une nong tu uadam ula long uso ningkong uadam ula kendai ya ka paradise namar ka pop minda unong tu ula yai na ka pop la ka bayino ya ka pop ula yarong badutrai Jisu sha paradise kane kalong ka dakashin jong ka jingkala ka bamut Bona pedang jongi habangi don ka pop ni sakut ha ka pop naka jinglong jong ka pop naka jingkor dit jong ka pop naka jingkor dit jong ka jingblin basinyo jongi ni haban nang ban wad yawu nong penim ha ka majongi ni haban nang yajan bad ka shadem jongo nong penim ni haban nang ring jingmut naga jingai ka jingi kai jongo Jisu man kapo ni ha banang ban kejit ya ka jinga e baro ka ba Jisu terwa hangi une ubriu ula pala ya ka jinge ha Jisu ha ba uwe pa budang kran be ula pins ngap jari yawu badula pi manga ban mapi ngilong badon hot banyo ya kaneka jingsha shito ngilong nompop ngimdo neye ban keren saro light no ya kapop une ubriong ngamdo neye ban keren saro light no ya kapop jonga henry uni unompenim uni mesea ushashitom nakabenta kapop ushashitom nakabenta jonga ban ulalong unongyala baningkom Shua Petrus, Shua Paulus, Shua ki apostol manobala yalap siya pangu Jisu uday unong tu dap da ka jinge ko himben ko para ula dap da ka jinge ula yalap ya ka kubor babha ha ka parte namar balay ula gala ka bamut ula ngey hau Jisu badula trang ya ka jingim ka bakam kongsan ula banom lada day mangi ilaban ngam don jing
kermen shuye ngalajanya sakaya ngan kermen kan reuni uburiu ulas nabutu sadang kawai pat ke jeka bangide ben kermen badulas nabutu kane ke jingkermen jengu kan sa urlong tang lada uni unong sius pa yarap yaw tenaka taka daula to ken mau yenga ko try ken mau yenga yanda me poi halaka hima kabamut uni unong du langai ulas ngautu ba uni ulang nong sius pa uni ulang mesaya badulas ngautu ujisu udon ka hima kabalaban terwa hawu kalong ka hima kabane junong te ula playa ka jingai ula yala badula kalalo uson ningko jongka jingsha shitom chongu jisu te ko himen ko para manga bad mapiru ngide ballong uson ningko bud ya kanuksa namaru jisu uterwa uni uso babhata ulang ke paradise. Baru Jisu lawan kumna yawu minda kasni kabamut ya kata kelip mat kabawu Jisu yala yap unsa yalam ya uni ubriu ngitip hakaba shasanar panai ki briu kishim asni laisni ne sausni roben yap henre Jisu la karam tikana uni ubriu piro pin sa yap hakaju ka por hakaju kasni kabang ngadang yap bad pinum syashit tompalat bad ngan sayalam yati shaka hima shaka paradise shaka jinkamen shaka jingsu ko himmen ko para haka bangi burom ya ujisu haka donur bakuitam kaye ka bangi de ben trang na ka donur bakuitam jisu paradise pide ben pra haka madu jisu ngamdon hot eye ben pan ya ka paradise ngalam no bapali ngalale bun ke baro lada melaban terwa ya ka paradise ya utawu nong tu ngangis ke melaban terwa ya ngaru ngala im haka jingto lord jenga ya ka jingai hoi bun sin ngam shim la im jana ya ka jingai bun sin ngala kelon ngala ngop hakipop Henry ngadon hanga ya ka jingtrang ban ki biang na kane kapop ngaru ngavansha me ko Jisu shaka paradise ka ba mekula tang mame marwe melaban torwa anga ya ka paradise ko himen ko para tonginam pli lad ya Jisu ben yalam ingi shaka paradise ai ka dono jogi kan pli wang na ha ben da Jisu namar utit Shitid hadu benda pli ya ka jingkam jaga tonu kenapa ulaban rung hapoj ulaban terwa ya ka jinglong jaga paradise ha ka jingim jeng ulaban shong bambat bad ulaban yalam igi shaka senda shaka jaka badon jingsu ka jingi bad ka jingkam kotrai Jisu ngis ngongoy me naga benda ka nega jing terwa hakaba mela yarap yang iban puson barashi banai ya ka jing kardor jang ka donu ba koit tam ka jame karku kardo yang ibaro pelong yang ibaro ki kun ki bajana ki batrang man ka po ki batrang shilender ya ka paradise ka bang idang im ha ka jing shitom ka jimpang yarap yang iban kermen bachania ya ka jing terwa ka ba koit jame ya ka paradise ngiru iko ban ya rum rangkat ban me shaka paradise ban long ki jamme shijuna oblay badon bor baran kar ko ye uppa bado khon bado men siyam bakoi amen